Ka Faith Squared Educare kaba don ha Nongthymmai Shillong ka ai jingïarap na ka bynta kito kiba kwah ban leit pule ïa ka jingpule MBBS ha Bangladesh bad ha Russia, na ka bynta ka jingtip kaba kham bniah shaphang kumno ban wad ïa ki admission ha kine ki artylli ki ri, phi lah ban shu phone ha uto u number 9863799557. U Waheh Shnong ka shnong Mihmyntdu Bah Abul Phawa mynhynnin ka sngi ka 5 tarik bnai Jylliew 2025 ha ka jingïalang kaba lyngkot kata ha ka sngi World Environment Day, u la ai da ka khubor sha ki paidbah nongshong shnong bad ruh khamtam eh sha ki paidbah kiba ju mlien ban leit khwai dohkha ne tong dohkha ha ka wah Sahkti, ka wah kaba don ha ka shnong Mihmyntdu. U la mana bad khang ba yn ym shah shuh ïa ki nongkhwai dohkha ne tong dohkha ba kin wan ban khwai ne tong ha kane ka wah. Ïa kane u la pynsngew ha ka por ba u MDC ka nongbah Mihmyntdu u la sam bad u la pyllait ïa ki dohkha ha kane ka wah kumba 2000 tylli bad sa kawei ka wah ïa kaba u la dep ban pyllait kata ha ka wah Myntang Thad Nongbah. Na ka liang u MDC ha kane ka jingïalang kaba lyngkot u la ong ba u don ruh ïa ka jingthmu ban pynlong ïa kane ka jaka ba ki pyllait ne theh dohkha, ban pynlong ïa ka kum kata ka fish sanctuary, khnang ba ki dohkha kin lah ban pun, ban kha, bad ba kin lah ruh ban heh ha kane ka wah, khnang ban ïoh ïa ka jingmyntoi ïa baroh lang, bad ruh ban ïoh ban wanrah ïa kine ki dohkha na kane ka jaka sha kawei pat. Kawa da jok case kiat u pyrkhat wow e nane u pyllait ïa kine ki dohkha ha kane ka thaw, kawa shna ïa ka umbam umdih yong ka chnong ka thaw kawa maya yong i. Khublei chibun ïa u ma MDC, ïa u ma Christos Nongsngi, Sosngi. Te neiliang yong nga kam u waheh chnong mo, da wan ïa chem ki, da pynap pynsñiaw ki, ong em jingmut ïa kam te. Te nga ong to lada man katwa man, lada man iwa khian tam le, da ka mon kawa sñiaw em kita ka jingkitkhlieh na bynta ka chnong ka thaw, na bynta ka imlang sahlang, na bynta ki um ki wah. Te kamwa ïa tip lang hi ne ka sngi toh ka sngi yong ka mariang. Te ne ka sngi nga sñiaw kmen no, nga da i dang hapoh ka EC yong ka dorbar chnong yong i. Nane da pyrchang ïa u pyrkhat, ka mon u leh bha ïa u im kane ka thaw katto lin chakhmat ne ma da ïoh ïa ka umbam umdih, da buh na ka PHE department, na da pynïoh scheme ka i na ka JJM. Wow tan i, wow pyndap pynbiang i cha ka chnong ka thaw. Te na kata ki daw te man i dang ha ka committee yong i dang chong dang pyrkhat i. Te em bha i ïoh ïa u MDC ne ma da jok khiew i, i dang ni kha. Te i le dang mut dang pyrkhat dang thuh lad i, te hynrei em bha i ba than da wan u da e u da ka mon da ka mynsiem yong u, i le pdiang i da ka mynsiem kawa khuid, da ka mynsiem kawa kloi i, em u em i jing i wan wan. I te jingsñiaw yong i, te nga ngait skhem mo man kam ka dak ko ïa krehlang wa ka imlang sahlang nane wa ka chnong ka thaw nane wa ka constituency yong u. Kitbok kitwiang khamtam ïa u, ïa u nang ïa u leh bha ki kam kiwa rap chran chakhmat nane ni ïa u ïoh constituency u kam ong u roi u par nane ïa u miat u bha nane ïa u dap u biang liang wa nang. Te kamwa kwah kamwa angnud ka chnong ma dang kamwa ong biang tu ne ma liang ka EC yong ka dorbar chnong wa maya yong i dang pyrkhat i. Wa toh da u buh i kam ong wa ym chah de ïa u khwe nane ym chah de ïa u khamtam u beh ïa ki doh nane ïoh hi dang ini chi sngi ar sngi em hi ki lok kiwa wan khwe wan tong doh hini. Te naduh ne ka sngi nane naduh ne ka khyllipmat wow e kam ka warta khamtam kini ki lok kiwa ïa emlang kiwa da em kini ki social media nane kiwa da u e ïa ka khubor chibat. Hynrei ïa u tip noh ki lok naduh ne ka khyllipmat katto hini ym hoi de wow tong nane u beh dakha nane u khwe. Kat kam ki area kawa i da u e, te hynrei da u buh sa ki signboard nane da u buh i ki jingthoh kiwa bun, ki jingmaham kiwa da u e. Ma ha kane ka bynta ym chah de u khwe nane ym chah de u beh doh tong doh kam ong tu. Te neiliang yong nga ym ïoh u klam chibun tylli kam kini ki kam ne ka sngi. Hynrei ïa kini ki paralok kiwa ïa emlang naduh u chairman chnong nane u secretary chnong nane u assistant waheh chnong, EC yong ka dorbar chnong wa maya yong i, sñiaw u e ïa ka kti ka mun ka diang ko ïa krehlang khamtam wa ka imlang sahlang nane khamtam wa u MDC yong i ïa emlang ne ka sngi da emlang u chirup hi wow pyllait kini ki dakha lang ba ki jingthuh lad ki yong u ko wow e ngait skhem wa ka jing e ki yong u ha kani ka wah wow im wow sah nane u kha roi kha par kini ki dakha kiwa u pyllait i chibat khnang wa kani ka thaw ïoh ïoh ki pateng ïoh ïoh wan naduh ne ka sngi ko i da pyllait i wa u em skhet ngi dakha katto teng la pateng ïoh sah khana nane ïoh neh parom ïa wa i ne ka sngi de pyllait lang i chirup kam ni de emlang i chirup wa ka EC yong dorbar chnong nane chirup wa u MDC yong i ma da pyllait da pynchong i ha kani ka thwai nane ha kani ka wah, ka wah yong ka Myntdu hi yong i. Te ma i thaw toh pyrtuit ki i wah sah kti. Te na liang yong nga te kitbok kitrwiang khamtam ïa u MDC yong i, ïa u nang chait nang khiah, ïa u nang maya u Blai, ïa u nang kyrkhu, ïa u chait ka yung ka sem ne ïa u chait ïa i met i phad yong u, ïa u nang ïa u ïarap na bynta ki kam kiwa bha yong ka imlang sahlang yong i. Dei ni ktien, khublei shibun waroh. Nyngkong nyngchap da kaba burom ïa u heh chnong wa ïalam ïa kane ka sngi, u man ka sngi kam kane ka sngi kawa lai beit ar ryntih. Chirup da kaba burom ïa ki secretary chnong, assistant waheh chnong, bad ïa ki waheh yong ka chnong baroh kiwa em lang heini. Bad kamjooh leh ïa ki katto katne ki lok kiwa em lang chirup. Te khublei shibun ïa kane ka por. Ne ka sngi ka ong ka pyrthai baroh kawi da ka rakhe ki ïa ka World Environment Day. Ka mut ka sngi yong ka Bei Ramaw. Ha kawa i baroh hap neh pynsah ïa kane ka Bei Ramaw, neibhah na kane ka Bei Ramaw ïoh ïa ka lyer u ring mynsiem. Bad na kane ka Bei Ramaw leh ïoh ïa u bam ïa ki doh, doh thli, ki doh kha, bad kiwei kiwei ki jingbam napoh kane ka um, lane napoh ki hali, napoh ki bynta bapher bapher yong ka lymba ka um. Ïa daw em kam ha u pynsah ïa ka Bei Ramaw, neibhah ïa u im i leh ki jait bru kiwa im i chirup chirup ha kane ka pyrthai wa im i kamni. Te khublei shibun ïa ka chnong Mihmyntdu kawa pdiang ïa kine ki jingeh sngewbha ïa u khian. Na liang yong nga, nga em ha ka jingmut toh wa kane ka thaw heini da wan peit ïa bun sien, nga ju peit ïa baroh chnong Mihmyntdu ym em re ki thaw leit na kane. Te kane man kawi na ka thaw kawa ïasuk bha u pynman kam kawi na ka fish sanctuary. Te nga em ka jingmut kawa khroo bha, em ka jingngeit ka jingshaniah ha ka chnong wa toh wa shisien ka sngi lehse daw ïa ki u pynman ïa kane ka thaw kam kata ka fish sanctuary. Ka mut ka thaw stock, ka thaw kha, ka thaw pun yong ki dakha. Khnang wa na kane ka thaw wa kha wa pun ki, ïoh ïoh ki u lai ki dakha kylleng kylleng. Khnang wa ki bru na kane area leh ïoh ïoh ki khwai, ïoh ïoh ki bam, ïoh ïoh ki pynemkam ïa ki dakha. Bad kamjooh leh da ka em kane ka dakha ha kane ka thaw kawa man ka thaw yong ka PHE kawa tan umdih ïa ka chnong baroh kawi. Nga ngeit skhem mo kiwei ki lyngtap ne ki sim kiwa sma kiwa put baroh kiwa hap kane ka um leh. Da ka em kita ki dakha bam ki ïa ki mut pynman ki kine ka um kawa khuid kawa suba. Ite daw man kyrmen na wa toh wa kane ka um man kawa dang khian kawa man katni. Hynrei ngeit skhem ma hapoh jingstad yong waheh chnong daw ïa ka u pynheh, daw ïa ka u pynkrai. Neibhah da ka jingpynheh kane ka um, da ka jingpynïalui kane ka um, nga ngeit skhem ma shisien ka sngi daw ïoh ki dakha u chong heini da ki dakha kiwa heh. Neibhah kawa man kane ka um ki dakha heh lehse ym pu ïa ki u chong heini. Neibhah lehse ym pu ïa ki u im leh mo. Hynrei manda heh ka area ïalui ka shapoh ki dakha heh daw em ki. Manda em ki dakha heh, da ki dakha heh shibun bah ka jingmyntoi ïoh i da kawa em ki dakha bad chiwi tuan ki mrad leh kawa em hapoh kane ka um. Ki jait dakha lane ki jait doh kiwa pher kiwa pher hapoh kane ka um. Te kyrmen ngeit skhem wa nga la ka MDC u pyrshang hi u thuh lad thuh luti kat wa ïa i bor. Ne ka sngi kam ka jingsdang tang ki dakha don hi kawa 2000 tylli. Hynrei ngeit skhem mo ha ki sngi kiwa shakhmat daw ïoh te wan da kiwei te wan ki scheme lane ki jingïarap. Daw thuh lad i leh lyngba ka soil department, lyngba kiwei te wan ki department leh. Ïoh thuh lad, ïoh pynheh, ïoh pynbha ïa kane ka thaw. Neibhah nga ïoh ïoh wa toh wa kane ka thaw em kata ka lad u pynmiat u pynbha, neibhah ïoh shna kam kita ki mini park lane kiwei ki thaw peit ki leh, neibhah man kane ka thaw kawa ïasuk bha kawa man katni. Subi leh em u surok wa lai, u surok yong rim, u ju lai yong rim mynshuwa. Kawa ong ki u surok Nartiang na. Dei uni u surok leh em lad u poi, u em u ka lad ïa u poi shati sha highway. Bad da ka em uni u surok nga ngeit skhem kane ka thaw nang man kawi na ka thaw kawa ïasuk, man kam kawi na ka park leh kawa pynmiat pynbha. Khnang wa ki bru yong i ym duk dei u lai park sha jngai hynrei ïoh noh u lai ha Mihmyntdu heini. Te ngeit skhem mo hapoh jingïalam wa stad yong waheh chnong chirup ka EC chnong u man kane ka thaw kawa man ne kam ka jingsdang, u man kane ka thaw kawa phuh kawa pheiñ shisien ka sngi. Bad kyrpad leh ïa ki nongkhwai lane ïa kine ki nonglai lum lai wah, ki nongtong doh, nga kyrpad ïa phi sngewbha kat wa ïa wa lah ham leh bor ïa ki doh. Khwai te ym pher khwai neibhah shong ha jingstad yong phi u khwai. Hynrei u leh bor ïa phi da kawa noh ki dawai lane dat da ka jar lane leh da iwei te wan i kam iwa leh bor. Nga ong met, kat wa man nga kyrpad phi ym hau leh kaite. Khnang ïoh im ki, kawa i ki bru im i leh, ki doh hapoh um leh u im suk im saiñ ïa ki. Hynrei da kawa khwai te mut ym pher ïa ko, neibhah kawa khwai te mut shong ha i jingstad yong i u pynbeit ïa ki. Ïong wa beit ki te shong ha ki doh mo. Shong ïong wa beit ki shong ha ki. Hynrei te daw ma ngeit skhem wa kane ka thaw u daw man kawi na ka fish sanctuary kawa heh bad kawa ïasuk kat nang la ki snem ka shakhmat. Te dei te don hi shisien kitbok kitrwiang ïa phi baroh ka chnong Mihmyntdu, ïoh man ka chnong kawa lai beit kawa tylli bad ïoh man kane ka thaw khamtam heini leh ïoh man kawa ïasuk bad kawa lai shakhmat. Khublei shibun, shi hajar nguh.